Kanegade ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulide Alvarin Kharon lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor mentaga step. Menteri rang bakdu Narendra Modi ulakan tu ye ki pulet kari ban thawlat na ki ding pengkyang balawan ra na ka jingma jong ki kam thok kam syukor leng baka internet bat ka artificial intelligence. Katnat puli puthi jong ka sarkar pedeng kala menjor ban aipor sa khatsan sngi ya ka committee toket ka bakmi bnya ya ki jing kenok bambiang karu kompanya ikam han nihu ban penpai ya ka kaipot jong ka. Pat kum kadak ban rakhi ya ka lingkhu dap 100 post nam jong ka border security force BSF la penlong ya ka barak khana la ni ka jingbam khana hanin ka sngi ha frontier headquarter ha Meghalaya. Ki khubor ki babnya Menteri rang bakdu Narendra Modi ulakan tu ki pulet kari ban thawlat na ki ding pengkyang balawan ra na ka jingma jong ki kam thok kam syukor leng ba ka internet bat ka artificial intelligence. Ulakan tu ki pulet ban shim ya ka jingklan kari ha ka artificial intelligence bat ka aspirational India bat pendang kam ya kata na ka benta ka jing trai jong ki. Modi ulakrannya kani hakasni bakhatu jong ka jingyalang ki Director General bat Inspector General ki pulet kabala long ha Bhubaneswar Odisha hanin kasngi. Menteri rang bakdo kari ula ongru ba ula sngohun halor ki buit trekam ki belami nakani ka jingya merjingmut ha ki lai sngi balala. Ula benrap syuk-syuk baki pulet ki de benlong ki basyarak ha ka thau buit ki ba trei sani bha ki ba kloy ban trei kat kum ka jingsha ka kam ki bala ban shanya bat ki basyai jingmut. Ha ka ni ka jingyalang penkut la samru ikitakma ki bala jusam ha ka kerteng u president Shaki officer jongkatnat toket intelligence bureau namar ka jing trei bha jongki yala ka kam. Katnat puli puthi jongka sarkar pedeng kala menjor ban aipor sakhat sansngi ya ka committee toket ka bakhmi bnya ya ki jingkeno bambiang karu kompanya ikam han nihu ban penpoi ya ka kaipot jongka. Kani karai kala mi hadien ba ka tarik bakhadu balabu ban penpoi ya ka kaipot kala kut no ha ka art kundai tarik unai weng hanen kasni. Kani katnat kala pensha skor ya ki jingkeno ki bakentop ya ka jinghyar ha ka jingyo kerdan ka nihu ha pedeng ki skol ba ka jing thongkam be an ka jing bambiang ki jing tai jing shna bat ka jing snap menthi jong vice chancellor kani ka skol ba ka governors gold club tournament 2008 pusaw ka balas dang nadu ka sngi sat jan balala kala poino shakabakut hinin ka sngi la penlong ya kani ka jing ele kai golf hamadan golf links Shillong ulat ka jala Meghalaya UCH Vijay Shankar bat kiwei de ki he ki han kila don lang ha ka jingyalang penkut la penlong ya ka ni ka jing ha ka jingel kai golf da ka Shillong Club Limited rengkat ka jingel trelang bat ka Shillong Golfers Association bat ka IIM Shillong la don hadu kumba shispa arngut kinong yakun ki belawan banyashim benta na Delhi Mizoram Manipur Nagaland Assam kentup ru ikibana Meghalaya bat ki try jong ki company shimet na kalenga perthai ulat ka Meghalaya ula sami ki khusnam shekinong job ha ka ni ka tournament ka kanhon ki nong mikmat ka seng BJP ha ka jala hapo ka jingalam tong uba AL hack kalale ya kendo ya ki prangot ki samla pule MD homeopathy ki bala shong sha thangan ha ka shlam pule jong ka North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy lane neya hanin kasngi ublay shwaban yakandu ikini ki samla pule kanika kanhuan kalale yakandu iki officer jong kanika jaka pule ban yo yakajing shai halor ki jing e bakini ki samla ki yakandu bat ka ai kabala le nakabenta ban penbet ikitagi jing e kanika kanhuan kalale yakandu iki samla pule ki bala shong yakhi daga basha thangan bat kala kerpat iki baken pensange no shipor yakanika jing shong sha thangan jongki khamtam hadin ba iwai ni ki samla ilaha banthia hospital unong lam tien jong ka BJP uba M kharkrang ula ong ba ka seng BJP nakajala kala kula re kini ki samla puli bakan sara ya kani ga jing e jong ki shaka sarkar pedeng kani ga dei ka AKASHVANI Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Kum kadak ban rakhe ya kalengkhu dap 100 pausnam jongka Border Security Force BSF la penlong ya ka barakhana lani ka jingbam khana henin kasngi ha frontier headquarter ha Meghalaya
ki sipai BSF na ki unit baro jongka BSF ki badan ha Meghalaya kila poi shakani ka jingya bam khanas ngobha la sakhiru ya ka jingya shembenta bashir ham na ki bahayeng hasam jong ki sipai ki badang trei bat ki bala shong thai ru kumju ki bala wan lang ban rakhis ngobha ya uni umaumer ha ka history jongka BSF ha ka ni ka sngi layo I ba ki sipai BSF bala shong thai ki le thu ela ki jingya shem jongki ki ha ki ngan pule biang ya to ha ka ni ka sngi layo I ba ki sipai BSF bala shong thai kile thu yala ki jinge shem jongki haba kila trei kum ki sipai bat kat nu ki dap da ka jing sang sarong ban yo dan benta ha ki khana sa jing kin mau jongka BSF kani ka jing rakhe ka kdo shairu ya ka jing yes ngau jan bat ka mensiam bala IT lot ba ki sipai ki yai beteng ban penne ha ki tu ki bala shong thaj bat ki badang trei ru kumju Ukli kanong yalam jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala ulet hu ba kaseng Congress kan sapin bena ya ka kerteng jongki kertong ki banyele ha ka election MDC na ka benta kumba sanpau na ka shispa ki constituency ki bahap ha ka Khasi Hills Autonomous District Council bar kumba laipau na ka shispa jongki constituency ki bahap hapo ka Jaintia Hills Autonomous District Council Lakhmi denti baka election banjit ikinong mikmat thamai shaki tei artali ki district council kan long haki benai ki bashakhmat jong usnam ubanwan uba pala ulaong baka seng congress kadang pendap sha ikikam hakabe dei baka jingpin khre nakabenta ka election MDC pat ka thamu ban penbenai ka kerteng jong kumba khanring hut ki kertong haswa ka Christmas uliat ru ba ya ka kerteng jong ki wei pat ki kertong ansa penbena anda la penbena pa ba ya ka tarik ban penong election bat lakhmi lenti ba ka thop kerteng jong baro ki kertong ban mikmat ansala ban rai tat hadu kula lengkot jong usnam arajar arpusan ka Senior Women Selection Committee ka bahap hapo jong ka Meghalaya Cricket Association kala jiet ya khatsan ngut kinong yele kai cricket kenthai ban let mikmat ya ka jala shaka Senior Women One Day Trophy balapan long da ka Board of Control for Cricket in India kani ka lempung yele kai cricket kan long ha Haryana nadu ka South Tarik hadu ka Khatndri Tarik menta uno pra Katai ka komiti kan saya pek biang ya ka jingje ikinong yele kai hadian bekela dap yele kai haki artali ki jingele kai ba khamsha khamat jong kani ka lempung ka jinge khun baningkong kan long persha ya ka Karnataka ha ka South Tarik unopra bat hadian kani kan sedon ka jinge khun ka baar ka ban long persha ya ka Pondicherry ha ka Khatndri Tarik unopra ka kanhun kinong yele kai cricket kan thai kalami ha ka snisat jan balala ban le Haryana Ha Manipur kaladan ka jingat herkuli bala suba bakandai hapedeng artali ki kenhon king atyar ka NSCNIM bat ka ZUFJ kani kalajia ha ka step sngi ublai ha ka shnong longsai ka bahap hapo ka Khaupum police station jong ka district Noni karkum ka jingat thu jong ki nong shnong ka longsai le thu bakani ka jingat herkuli mar kalyang kalajia tanghadin balawai ka jingat seng step Hakabede bakani u chief security officer jong kani ga district ulapan pa ka jing sngokya namar kani ga jing khebyang jong ki jing umsnam bat ulakan tu ki kin hon king atyar ban kyar na ki bakum kini ki kam ki bakata khamtam ya ki rio pat ba Hakawai pat kalyang ka sarkar Manipur kala penjalan biang ya ka jing khang ya ka jing penya ya ka mobile data ha ki khandai tari ki district ha ka jalla la ban pen kan ma hang ni ba lakhang ya ka mobile data da ka sarkar ha Manipur nado ka apulai tarik jong ubnai nai wieng balala bat katung ila poisa ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka AKASHVANI Shillong sashi por ka ta ka por prabajing ne so ba ka AKASHVANI Delhi na ka banta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ha tin phareng ha ka por pra ka san minute kadi ka de ka AKASHVANI Shillong sno baban ap ya ki khubor na Delhi